Is the truth, but wait. U Saikatdei, u samla pule ka subject BCA na Umshyrpi College, u la shah pynkup da ka khusnam Bharat Gaurav Puraskar namar ka jingnoh synñiang jong u sha ka computer science bad engineering. U Saikat u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka college bad ki nonghikai da kaba ban jur ïa ka bynta kaba khraw ba ka AI ban pynbeit ïa ki jingeh bad ha ka liang ka coding. Nangne shakhmat u dang thmu shuh shuh ban pule ïa ka AI bad data science. Actually, he studied class 12 science from here. From that time, I noticed that in this boy, there is some resource. He has talent. So, since the Umshyrpi College has started preparation towards opening a center for data science and artificial intelligence, so I instructed him to join this BCA course. And many times he shows our wonders, some new programs he has written, some new algorithms he developed. Ka sorkar Meghalaya ka dang